khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei na ki rangbah ka Hima Sohra, u Bah B V Rymmai, u la pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh haba ïadei bad ka jingkren hapoh ka jingïakynduh bad ki EM ka KHADC ha ka sngi ba ki mih ban leit dawa sanad na ka bynta u Syiem ka Hima Sohra. Na ka liang u Bah B V Rymmai u la ong ba ïa kaei kaba ki ïakren kam mih, hynrei ka mih pynban da kaei kaba ki khlem ïakren. Kaei kaba ngi kren ma ngi ki khlem pynpaw, ki pynpaw pynban ïa kaei kaba ki khlem tip ei ei. U la ong ba ka jingong ba la rai ban buh da ka election kam dei ngi khlem ïakren ïa ka election. Hynrei kaba shai kdar ba ka EC ka ong ba dei ba ki ong ba kin examine ïa kane ka kam. Ngim pat lah ban ai sanad mynta, ngin dang ïa peit. U Bah Rymmai u la ther da kaba tyngeh ba ka EC ha ki media ki ong ba la rai ban pynlong da ka election. Imat kam don jingmut ban ïakren bad ka EC. Imat la don mano re mano na shabar ka EC uba pynïaid ïa kine kiei kiei. Ka mut ban ïakren bad ki kam don jingmut namar imat don kiwei kiba ym shong ha ka KHADC kiba pynïaid. U la bynrap da kaba ong ba lada ki pynïaid ïa ka District Council, phone ïa u CEM, ong ban leh shuwa da kumta, balei ban leh kumne. Ngi ha shnong, lada ngi leh bakla ki nongshong shnong, ngim ai rai kumto kumto. Ngi khot shuwa ban bishar. Namar ka jingshah ngar ba lyngngoh phi. Hapoh ka EC kaba ngi don 10 ngut ki khlieh nongsynshar bad ki sing ba don hangto. Kaei kaba ngi kren hangto ka mih, ka mih ïa kaba khlem kren. Ïa kaei kaba ngi kren ma ngi ki khlem pynpaw, ki pynpaw ïa kaei kaba ngi ngim tip eh. Ha kato ka heading em, ki ong la rai ban buh da ka election em, hynrei khlem kren ka election, hynrei kaba shai kdar ha ka EC hangto ka ong ba ngin examine, ba ngin examine ïa kane ka kam, ngin ïa peit, ngim pat lah ban ai sanad ïa phi mynta, ngin nang ïa peit. Ma ong ngin buh election. Hynrei ha ka media ki ong la rai ban pynlong da ka election. Imat kam don jingmut ban kren ha ka EC, la don mano re mano ba shabar na ka EC ba control kine kiei kiei. Ka mut ban ïakren te kam don jingmut hi ka. Mut don pynban kiwei pat ki bor kiba, ki bym shong pat District Council kiba pynïaid ïa kane ka kam. Dei na kata ka daw ba ki thad ïa kaei kaba ym lah long ruh ki thad ruh ki peit. Hynrei shuwa ban thad ban kam ban bishar em, lane u Maram Dor leh shisha ne em tang marwei. Dei ban bishar em shuwa ban thad. Hynrei khlem bishar, khlem tohkit pynïaid, kumno bai u Maram Dor. Kum riew rangbah, kum u community ba long nongsynshar, kum u community ba long to nongïalam jong ka ri bad jaitbynriew. Ngim community kum kito kin ktien kin mih to phi. Ngim community kum kito kin ktien mih. Pynban haba nga peit nga i pynban ba dei tang nongpynshit, nongpynhuri hura. Tang hi ïa ka kam ïa responsible thad shano lai, thad shano shano. Kaba ym lah long. Kum u riew rangbah, lada u lap ka jingbakla jong u Maram Dor lane jong hima dei ban khot. Phi control ka executive, phone CEM jong phi. O CEM, leh shuwa kumta kumta phi. Khot kine balei ki leh kumne. Kata dei ban long em. Ngi ha shnong ngi long nongsynshar. Leh bakla nongshong shnong. Ngim ju ai rai noh kumto kumto phi. Ngim ju ai rai noh. Ngi khot show cause. Ka long ne em kaba dei kane ka jingkynnoh briew phi. Ka dei ban long kumta. Ynda la bishar sa ai ka rai. Kum ban shong noh, wat nongpynïap briew ruh phi, um shym ai rai noh phi, kumto kumto. Ai por ïa u ban jubab, tad haduh ban lah ban convict, tad haduh ban lah ban pynshisha. Hynrei une to ai rai noh, kumne kumne khlem bishar. Long kumne u briew ban long nongïalam jong ka ri bad jaitbynriew jong ngi. Hynrei shisien phi la smai ban shim ti ka kam. La phi pat bit, phi pat dei ban shong ta, ne kumno phi. Uno uno u briew, uno uno u briew u bym pat bit, uba sngewthuh bym pat bit ban shim ïa ka kam, hato u dei hok ban shim ïa ka smai? Te dei na kata ka daw shisien phi la shong ka shuki. You are expected ba phin pyndep ïa ka kam. La ka ha sngewsuk kaba katkum ka riti ka dustur bad ka aiñ. Te kata ka dei ka jingjubab. Kynmaw ba nang khynnah sha ïa vote ki politician. To nga kynmaw jingkren Bah B.B. Lyngdoh phi. Bah B.B. Lyngdoh ong kumne, ki MDC phi. Mar MDC ka jingshisha. Kum ban shong noh u ong Bah B.B. Lyngdoh ha tu ka por. Ki khynnah surok, ki khynnah kynjat sla. Da ka jingjied jong paidbah ki poi da spasial ki nongri nongsumar ba ïa riti ka dustur. Hynrei hapoh ki hima, hapoh shnong, hapoh thaw, kim pat long rangbah shnong, kim pat long sordar, kim pat long ta nongsynshar shnong. Ki tip aïu ka riti dustur. Kim tip riti dustur, ni poi hapoh District Council. Ki shrai uno uno CEM, ki shrai uno uno sordar, ki wad daw, ki pynmih daw. Tang ban ïoh weng, tang ban ïoh sulait. Kata ka dei ka kam long jong ki. Na kata ka daw, ban long MDC donkam bha ki ban long, ki ban hap ban leit training na ka riti dustur. Ym dei mar ïa jop mar ïa shong shuki na uto. Namar kat ïa kane kumno kumno. Mo. Ki MCS, IAS ki pass ki leit training de. Ba kin tip kumno ban synshar, ban pynïaid. Hynrei kine mar ïa jop shong shuki, leh ïa kaei kaba ki kwah. Kim tip riti, kim tip dustur ei ruh ïa. Kata kaba ngi ïohi.